Kublai ya pilang barok ki paralok ki parajor ki jonga pedia sobha ya fi hakene kapor ti ngadon ya kawe ka benta ka ban ya keren ti ngan walam ya kawe ki jingkeli ka ba don kam hatu kata-kata ka bangin yo ban ya perkat kene kapor ya kene ka benta shwa jong kata ngakwa ban khot ya fi ban kerpat ro ya fi thì là đòn kino ki bom sai là này kino ki bom pikwa ban penpau ban ai jingmut chupshu halor kan ne ka benta adin ba pila ngap yang ne ka jingkren ke jonga thì sa ai ya ka comment ka jong pi kan hak po jong ka ne ka comment section thì ni pedang so bahaya pi đòn kino ka bangini penbet la ne ban ya sai ru ngin se pet hang to Wei kwa ban ong ba kidon kipor ka ba ngasno like loit ngala ban le video don kipor bat ka ba ngadon ki jaka ki bom don network de kita yo de bun por te ngamla ban le anda ngala kham ko loit ngat sa le ya kita ki video ka ba nin yo ban ya kren ban ya kandu bat phi te khnang banom slam ka por to ngnya phai no ha kane ka banta mo ka jingkeli ka ba ngawalam ya phi ha kane ka por ka longkum ne Hato lada kito ki batim lane kito ki bayasin ya ki briu poi du jok na em kata gede ke jingkeli sa sin ngan amo hato lada kito ki bayatim lane kito ki bayasin ya ki briu poi du jok na em kata gede ke jingkeli te kata ke jingkeli kelong ke badan kam hadu kata-kata bat ya kane ke jubab ngan jubab hakane kapor omdei da kajing snuthu jonga hendrai tong yen ya pensyong nong rim hakane kajing tho na ka kting ke jong blai la ka jubab kumno halor jong kane kajing keli to matang ya phai bat nga ban ya pet na kane ka ktin ke jong blai ke gospel Matthias kul nong ka basan dikot ka ba arpu ar ti pinya pet lang bat nga ngan pule ru hang ne mo to ngap ko ongkum ne Hendrai nga ong api ba uno noru ubada bitar yala ujong perlo klemnia kan daya uban hapa ke jing pisar. Nong noru de uba khot ya uperlok jong uraka kan daya uban hapa ke jing pisar ba. Uno noru de uban khot ya me uba mutlok prunar kan daya uban hapa ke dujok deng. Sengap. Kajuba halor kani ke jingkeli ke bangalawala menta kalong kumne kumangala pule tilada uparalok mangi manga mapi ya uparalok ni chusno bitar klem nia ane klem shong nong rim te ong kani ka ktin ki jong play kan day man hapa ke jimbisar Kamot ni hapa ta ke jing bisar om dei jong breu handrei kan dei ke jing bisar ke jong ublei te lada manga mangi ni khot yo parlok raka om gani ka ktin ke jong blei kan dei ban hapa ke jing bisar ba kamot nin hapa kata ka kashari ka bakrau tam om dei ka kashari ke perthei Andrei ka kashari ka bakrau ka bahalor do ka dei ka jong ublai hang ne pio i ka ka ten raka te ngala persang ban wan jing tip ban snuthu i ka jing mot raka kani ka kentin raka ka don ka jing dei bat ka ktin aramik ka balapen kala haga ktin kasi basuda ka bamot ka kli ne ka jabing ka batli te ngisnu thu hang ne lada ni khot ni kren yo parlok jongi raka ka bamut kalong ka ktin kren ben kamut uba suda kamut uba ka jabing jong u kalong ka bam dan ai ulong ubabi kumta ke te ong ka nega ktin jong play
an hap ha ka jing bishar ba ha ka jing bishar ka jong blai nang ta susu laong balada ngikot mutlak runar yau perlok kan dai u ban hap ha ka dung juk ding sngap lada ngikot mutlak runar kan dai u ban hap ha ka dung juk ding tinggal persang ban pek ye kantin mutlak kadai ka kantin keren beng ya no riano yau perlok kumbanga ngisnutu na kabasai kalong ubik nai kadon pun kini kantin kijing patai sya kani ka mutlak tenre ha kani ka benta kabanga ngasnutu mutlak kalong ka kantin keren beng ubik lane ikran ben ulong ubriu u bakpop ulong ubriu u baklam blay kumta terter te kemud ladang ikran kumta yalau jong uparalok lane yaki briu lane yaki paralok om gane ga ketin jong blay kendai u ban hap ha ka du jok ding kata gade ka jubab ka bangala jubab ha ka ne ka ketin ka jong blay te halor kane ka jingkeli ka bangawalang hatu lada kito ki tim lane kito ki sin ki breu poi du jok ne em dekat kum kan ka tin ka jong blai ka ong lada ngi snobitar klem dau klem ni ai perlok on hap ha ka jing bishar lada ngi khot ubi raka uba thli uba suda uba klem jabing uba klem kumta ter keren ben ken yau taru an hapa ka jing bishar ba tela dangi khot mutlak kumut ubik uba klemblay ubriu uba pop ubriu uba kumta ki ketin sin ketin kenok ben ketin keren ben kum ya uta kum ya kita ki bakren ka ketin ke jong blay ka keren kan dei uban hap ha ka dung jok ting te matang la yo ya ka ne ka jubab ka bala jubab ta ka ketin ke jong blay te ka ba ni don kam ban le mata ka long shua bangan penkut ya kene ke jingkren ke jonga kalong yang i barok ya kene ke generation ke jongi ke bamentang aku aban keren daken mau hordit hordang bangin dei ban nginya im ya kabaya sin rengop ya kibreu ne dana pedeng jongi ki ying ki samadu mentaru ngadang yuk sengau ki kemi ya ki khun ki dang teng teng aba ki dom kisin daka ksau kisin daka snyang kisin daka han kisin daka kada bat kisin daka ksui tiluk teng-teng ne te kum kita te kadon ka jingma kwa krau ya ki banget pan keren kulumar te namar kata ka ketin jom lek ong tangba misin yo perlok uraka kebut hapa ka jing besar ba tangba ngi keren yo perlok me ba mutlak barunar ong ketin jumlai kan dai ban hap ha ka du jok ding te kan mau nomor kata paralok kam tam kini ki generation ke jongi ke ba mentang aku ban keren mi dai ban kan mau ba bangem dai ban ya penmelin ya ka jing ya sin ya ka jing ya jer ya ka bom dai ban jer ban ya perengkat dor ya ubriu bat ki merat ki mereng bat ki jing thau ki bom dan jing im ha kan ka perthai namar ngi de jing thau ka kordor kamlong yang i bangin kren madai bata namar ni hap ha ka jing bishar ka jong ublai om tang kata ni hapru ha kan ka wei ka kes ka boblai ai ka long ka ba ma pha ka long ha ka tu jok ding te kan mau pha nim dei shu ban yasin iwei ban kren ben iwei namar ni hap ka jing sak penrem ha ublai te kan mau ba ki ketin ka bangi keren ru ka bangi pendon kam man la kasni ne ren sniu ren si ni kum ta ter ni snow kini sni ki ya keren snow tenak ba ki berban keren si ne te kamut kum kita ro ken hap ka jing bishar ka jong blai bat ken ai jing ken ha ublai ki ketin barok ka bagi keren bat ublai usa bishar ki ka ba snoma kalong yo ni hap ha kata ka jing pensitom ka jong blai kalong ha ka du jok ting
Teken mau pha naduk mentah minum dai ban ya keren thala ni hapan antat dai bangin keren bit ne ina mar ngingim dai ki bru ki babit ina ki bru ki bastat kebo blai lo thau yang ni hakadur ka jong ublai te namar kita ngilong jing thau ki bakor dor banyak keren penrangkat dor bat ki merat ki mereng ya ki priu kalong kabam dei te kublai shibun halor kani phangret te la dadang don ki ba phim pat shai la ne phi kwa ban at shu halor ini jing keren ronga to comment like luit apde so bhai phi bat nginya pet nginya jingo bat nginya penpet bat nginya pendapru ya ke jing tuna te kublai shibun te la da dang don ka puat ngan sawalam yang sekui pat ke jing keren ki balingkot bat ki balong jing kerku bat nget ublen kerku nam ta jong phi pila sngap ya ke po unda aibor unda arab unda long ringkat bat ni malakasi te to kublai shibun ublen kerku nam ta ka borom ki jong blai amen.